por kala biang begin sedang no yang ni ka jeseng ketungi akan ni ka janbit ke mentah tegun kong so ba kedewan aingo ublei malapala ingi kan ni min ya don akan ni ka kieng ke khoi ke kentang ke jong ublei un Christian boringi nadu pastor ke badon rekap ngi kinu serai jang balang ki dekat jang ke komiti balang bat baro ki para bangit ki jongi nadu ki belasan hadu ki kon samla bat kumjuro nang mata gitu ki ba don ki bomdei nang ni ka balang jongi wujuan ya kaban mane ban sakri yuble kani ka yeng ka kentang ya pediang sobai piro ba ngini yo ne sakri lang yuble hukum kene kapor dia kene kapor swabi ne ya sprang tu in pendam jing tuai ublei bu pa jungi ba beneng bolong try jungi met bolong try jungi ben sieng bu jungi kumni wan kene kapor man aingo me namar meladon rengkat melekirku try yang i wei mi la try kaban ya don kene kapor oi melekirku ru kene jeseng kabla dap menesh pobuje man nginget skam try bolong ke jingkerku nam tag tu gedong ya kaba ayo ban sakri me bat ban skap ru ban saskoi ka kubor na ka ktien ke jongbe lingba lo jong sakri tu kerku ro trangi kene kaporo tu ai ba ke baro ngi pendap hakne kan no phaski kan long ke ba bami try men kemi isnai ngi naga khet ke ji isnai ke jongme tos ngoi bongo jingi to maro ka lakelat ni bobon aba ka kerteng don botam ke jong try bolong no punem jingi Jesus Christ ngi pane ke baro na do ta bat sedu ki ata ke bobom jukut hi amen tingin ya sedang daga jingruai ke balai spa arpu pra me nga i kutrai jisu tang ban i ngalabang nga kham i yemi ko kanrat banya perthei baro lang ha ka do not ka ti jongme kalatrei Come in
aswa bingin pendam hagi jing duai ngan puli kat tu kane ki benta na kane tiang joblei kabakat kum ka gospel ka jong Yohanes ka lanong ka ba arpuwei kigintien ko ang kumni namar kata utau sunran yau bau Jisu uda iet uong hau Petrus ulong utrai pleng anda kum tau Jisu Petrus sabau la yosngo bau long utrai ula panpo dalaka jankum namar ula long lembai bat ula penno yala de syaka duriau henrei kita kiwei gisenran kilayawan hakat lieng namar kim long jengai na rengkau henrei tang kumba ars pa pro kidai ring ya kata kejar bat kita kidokha te katba kila ya hiar harengkau kila yoi hangta ya kading denga bala bu bat ya kidokha bala bu halor bat ya ukpu de ujusu uong haki tualam na kita kidokha ya kiba pila ngat mentan usiman Petrus ulalek kieu bat ularing ya kata kejar serengkau kabaladap da kidokha bakra shispa sanpulai te haba ladon kata ru kamsim kat kata kejar Jisu ong haki ali tu ya bam chano bat omdan na kita kisunran wa lasngau not ban keli bnya no eu me long u naba kitip bau long utrai nda kum tau Jisu wan bat ushim yau tau kpu bat ulasam de haki bat ya kidokharu kumjo kani kabalai sngim kani kaba laisien menta kalalong kani kabalaisien menta bau Jisu lamipat ulami pau haki senran jungu hadien bau lala mipat na kibayap kumta aba kila yabam justep ujisu laong hau Simon Petrus ko Simon ukun ujona mekham e mame yanga banikini Wiyathu hau hoi kutrai mitip banga yame wiyathu hau tubsa yakil khon langbrat changme uong pat hau kabarsien ko Simon ukhon ujona me yanga wiyathu hau hoi kutrai mitip banga yame wiyathu hau to am yakil langbrat changa uong hau kabalaisien ko Simon ukhon ujona me yanga u Petrus ulas ngusi nabaw lakli kabalaisien u me yanga ulai thu te hu ko trai mitip yaki ei baro mitip banga yame Jisu yithu hu tubsa yaki langbrat jonga shisha ngaong hame menba medang samla melapanpo elade bat melayat kai kat seba memon andre enda melatemben men kener no ikiti jongme ti weipat unpen panpo eme bat unba yame syakaba memon ulakren ni kani ti bauda saham na kajingyap kabakumno unpendan buram yau blai bat habau lala kren ya kani uong hau tubut yanga au blai buk pa chungi ba peneng sa sisin pat agade kapor ngawan ban aingo me namar kani kapor kabak kentang kemalapala atrai ngi penginya lumlang kumni krui
haka yeng ka kentang ka jome ya ka bin yo ban sngap ban skor ya ka ktien ka im mat ka dan bor ka jome oi melak kerku trai kamtam ya ka balang ka jungi nadu milayo atrai ka ban penlong ni ka jing sanglang ka jungi haka yeng ka kentang ka jome ngilabu ya ki ban penbentah ki lai teli ki dong nak bentah bangin yo ya kawan sakri me hakani ka yeng ka kentang ka jome ngamla aklam ngungu me namar bala penla pat inga ka musykri berit jome ya ka bangan sami ka kubor hapdeng jogi kini ka por hoj ka long ka por ka ba kodor adu kata kata ka ba om tang mangi hang ne bangin yo aban yo sngowi ka kubor ka ktien ka jome handrei gitu ki badon haki yeng ki sem ki jung ki ru ki bomla ban ne dan mata ban ngi ki bukum ki ka por kin la ek ban sap ban sa skor ru ka ktien ki jong me lingba ka YouTube channel bat ya ka local channel ka bang kum ka balang le chupun kre na mata ki tu ki bomla sio ka ban wan sa ka yeng ka jong me tolong le berkat atrai ban ngi iwei piwei kum ka balang hi barok we bangin IT lade kamba me bangin yo mar ru kata ka jing itba ka jing me kata ka jing kerku ka jing me bamen ai hangi hoi kum ba me try mala kerku ingi lingba kini ki life way tli ki maujam ki bangi lai ya hadu mentas ngi jong news nam ar hajar ar puwei nilayo amat sisa sibun ki jingkerku ki baname bat nginget skam ba habangi ngin jam pat sekan uni wei pat ubnai bathamai nadu la shai gasngi bangin ya atrai na wei ubnai so wei ubnai da ka jing kerku ka jome bat da ka jing bathamai bor ka jome ya ka jing em ka jingi kerku la ka jong ka balang ka jome oi ka badon sibun ki project joka hagi bentai ki bofero jo kini ka ri khasi jente ag jengi wat sabar jongkaru men kerku me trai ye kijing persang jong ka balang nak mentaban keneri la jong ka ti ban yalap ye ka gospel ka jong me sagi wei pat ki chaka ban gi de kerman skam trai balang ba ki jing trai jong gini ki mission worker ki jungi missionary teacher ki jungi bat ki missionary ki jungi gen la atrai ya ka ban pendam hok ia lagi jong ki kamram ki bala bensyat lagi bakin yo ban pen ngau ban pen priang ye ka kubor lingba ka kedien ka jong me begitu ki bompat simla pedang bat simla itu me kin yo atrai ya ka ban wan sakakat ka jing isne ka jong me ban yo kita ka jingkerku ban IT ki jong ki jing em haki kiti ki jong me to kerku trai ka por ka bangsa bagi program baru agak mengingin pendak bagi sengi bukan long buat pediang hun kemat ke kat ke jing isnei ke jongme tus ngau try ye ki jingkot ke pat ki bret ki jongi ma ye ka like ke let ni ke babon aka kerteng ta burong try bolong no pendem jongi Jesus Christ ni pan ni kini ki ege e pora na do ta mat sedu ki arta ki babom jukut hi amen tiga ni ka por dengan kot ya kun samla jang balang ga i Daniel lingdo ekaban ai ka special number juki ekani ka por ka bamta Sini busuk ipi bro jumlah mana ipi minta hoat beraman Kular bamenong penslay show Your birthday da may payu simply kum kajing pins kem Kelaka pemut na jing bitar Bagi iya la jing tau
the jingis ne si pune ki jingkular ki jong me oh kawe rumem ju pen ke I can long kum ta I can long kum ta ki jingkular ki jong me able oi ba amen om tan kam mana ta tin tang shung e ki jingkular ki jong me able oi ba amen oi ba Sinila jukular you try Baya lading in pen tamai Hadu si sini arsin Lani si posin I argo ba melong mu play bong to Wala pun sini bakla I hapan gi kelor Si pone ki jingkular ki jong me Oh Kawe rumem ju ben ken I can long kum ta I can long kum ta Ki jingkular ki jong me able Hoi baramen Om dan kambanar tatin Tang shungen Ki jingkular ki jong me able Hoi baramen oi ba amen Si pune ki jingkular ki jong me oh Kawe rumem ju ben ken I can long kum ta I can long kum ta Ki jingkular ki jong me able Hoi baramen Om dan kambarar tatin Tang shungen Ki jingkular ki jong me able Hoi baramen oi ba amen oi ba amen oi ba amen Da buruk mu play amen. Tiga puan kosong bodem ai kublai. Yagi tu kon samla jangka lang Daniel lingdo bagi perlok jadi kiba lapor sko ngi ga tu ga special number pelolong sibenta kum ka kubor hagani ke janmet hagani ka por ka ban ai hagani ka jislok hagani ka no paisingi ka momenta kalau nagitu gi benta ke bangalapun sko naka gospel kat bakum yones kalau nong bar huai kadekat kabakat san hadu kan nyo kemala pulia menne dengan pulia su ba kanam ba me kapor Syuaban poi siga kubor tung ini pun kan mau lengkot sepanggan ke gospel jong yones bat unong tho jongka telong ba kene ka gospel ka jong yones kalong ka way na ki sao gospel ha kene ka new testament but kene ka gospel ka jong yones ka compare ru na kini ki like teli ki gospel sakmat
Latho ya kani ka gospel jong Yohanes da u Yohanes hi. Ubalong wei na ki khatar ngot kisenran ki jong u Jisu. Bat kat kum ka jing tho jong wei unong tho uba kerteng u li baron w kini. Haka wei na ka jing tho kabau ai keteng types and mysteries in John. Ulatho ba kani ka gospel ka jong Yohanes kaya jan hado katata bat ka kitab Genesis. Haka kitab Genesis kabandengkong kedekot kabandengkong bar kabar. Latho kumni. Haka ba menengkong ublay ulatau ya kabeneng bat ya ka kendo bat ka pertai ka lalong ka ba kelemdur bat ka ba sudah bat ka jingdum ka lalong halor ka khamat ka jingjilio bat u munsim ublay udakhi halor ki Haka gospel ka jong katkum u Yohanes ka lenong menengkong ka dekot menengkong ar latho baha ka ba menengkong uladon uktien bat uta uktien uladon bat ublay bat uta uktien ulalong ublay unie uladon hakaba menengkong bat ublay bat terteru kidon kita ki benta haka jing pen long ba ka jing thau ublay yak pertai kadon ka jing dei ka bias riem bat ka jan ba bat kane ka gospel kejong Yohanes. Unong tho ya ka ne ka gospel udon ru ka jinge dai ka bajan bat utrai Jisu. Naba ka Mary ka kemie jong utrai jong Jesus Christ ka dai si para ka kemie ka jong Yohanes walong unong tho jong ka ne ka gospel. Katkum ka jingitu jong Dr. William Barclay unong tho commentary badai tang uni hi sunran uwe don rengkat halum kalbari hadu ka kelemat ka khaddu menhaba la sanatna ya ujisu balong ba ka jingdon jong Yohanes sangta dei ka jingwan phai ka ba arsien jong u sha ulum Kalbari. Kabamut ba hakaba nengkong Yohanes ula petlam bat ki weipat ki senran. I parbanget beit laju ong haba ki brio ki wan pai pat sautrai kasien ka baar kata ka dei kapor ba ublay jungi ubenset ya ka jingkit kli ka bakia hauta lani ita ibawan pai ka barsin ka jingsi sha ne ngi yui katkum ka gospel ka jong Yohanes ka lanong ka bakat khandai ka dekot ba arpun re arpun nyo hadien ba u Jisu ula ong halaka kme ku ka brio hakmi yalau kun but how Yohanes ula ong hakmi yalaka kme kabamut u bensyat how Yohanes ya ka jingit kli ban kmi ban sumare ka Mary kum la ka jong ka kme kani ka benta kata ka jingit kli ka don ka jingis no bat kani ka kubor ha kani ka jamin halor kini ki lightly ki jingli kumto bala pulie mende kani ka dukhat ka ba khatsan hadu khatnyo ki jingjuba ki jingli bat ki jingjuba ki balong kumju to ngin ya penle jingmut sipor halor kani kabenta ka banengkong ka jingjuba ka ba mardor
Ngila puli bat syashkor bat layatu. Bahdien ke bam jastem. Utrai ulak keli. Ya kini ki lai teli ki jingkeli. Hala ujong usunran. Usiman Petras. Bat haba ukuli. Utrai upendon kam. Da ka kerteng ke bapura. Da ka bauong. Ko Simon Petras. Naba uni usunran jongu. Uba kerteng Simon Petras. Bat ba uji suru da penskam ru ikan dia ka kerteng Simon Petras da ka kerteng ke jongu kupa jongu bau dei ru ukun usebedi ujona laju ang ru ba bebuan na pedang jongi kibriyo habangi kot kerteng yeno lani hangi thoa siti lani thoa iginu jing thoa ladang ngim thoa bet da ka kerteng ke bet ke badai ke jongki ki sngosi abaki yo pedang i ke hukum kita ki jing thoa badon ru kiba abangi ikran lani ngikot kerteng iki ladang ngim khot da ka kerteng kabadai ke jongki kisngausi habangi le kumta hadien kan di kababam jastab ulak keli kabanengkong da kaba uong ya Simon Petras ko Simon ukun ujona mekham i mame yanga bani kini upendon kam da ka ketien kam i Om day bansu ong me lani me henrai da ka kentien pedang me kham mame yanga ngui batang sudap ka jingkeli ka juba jong Simon kalong kumta hi hoi kutrai ka hoi ka jong Simon Petras Kastat hadu kata-kata naba ulong usunran uba shitram usunran uba ki minsiam uba kloy om gade ktien ke jong blai bawat ba un ya ru halo jong menhaba uyoi yau trai bau ya halor keduriau. Laju asngo bau Simon Petras gudon arteli kijinglong. Omdei setia arngot ki Petras, henrei tangwei Petras, henrei udon pat arteli kijinglong ki badan u. Kabanengkong kijinglong Simon kijinglong kejong Simon Petras kalong baswa kasngi Pentecost lani bagi orang ka pre-Pentecostal Peter uni Petros ulong uba lafiel ngila panong ulalong uta ubalalen ya utra jungi Jesus Christ hado laisien ulalen ya utrai jungi Jesus Christ laisien bat akapor kapa lakem ya utrai jungi Jesus Christ laong ba unie Simon Petras ulayai kam na jengai bat akapor kapa mau yadon hangta kam hajengai rengkat bat kiwei pat Ibiadon hakata kapor laisyong banias ajding bat hakata kapor kladon ru kajing ong na kita ki syakri ki jong rangba lengdo hak hukum kata kapor
ba unia uya don lembat anrei Simon Petrus ulalen ha kita syakri jong urang ba aleng do bat kumta ter kajinglong ka arpan tajong Petrus kata hadian kesengi Pentecost lade ka post Pentecostal Peter unia Simon Petrus ulalong pat usenran ubajab hakasengi Pentecost baro lesingit ngilai pulie bangilai tip baha kabakum kani kasengi lakha ya kabalang Kristan hakata kapor baha kata kasengi unia sunran Simon Petrus ulay alap tang sisin yalap bat laong gaktin kejong belai bahadu lai hajar ngut kimensiam la penyeso sya kabalang kamut lai hajar ngut kimensiam kila yo ay kata ka jingkala kamut bat la penyeso ki sya kabalang balong ru ba unia Simon Petrus ulayaine ha kata ka jinglong ban yalam ika gospel kejong try ban yalam iu try jisu tat adu ka bakut ka jingim kejong kanu kalong ka pasngotanan ika bakum kata ka jinglong namar kalong ka ai kabapenkan maru yangi bau try ru un das ngau ba yangi kum ki bangai balarda mangi kum ki bangai iwei pa iwei nangi ngila ya kaban penuan ka wei ka mensim shau try balada ngila ya kaban le kunta kando kan long ka jingkmen hakmat jong blai Sisen perkat habau try ukuli nau siman mekham mami yang bani kini sengau kumba keli ko siman mekham mami ban mekham mami yang bani kini kijar tong dok kha jong me Hagawai pat kekentian, sengau kumba kejengmut kelong, hatu siman, ukam yau trai ban kiwei pat ki parasan ran jongu. Kejubab kejong Petrus kelong, hoi ko trai, metip banga yame. Uyatu hau tu besar, ya ki kun lang berat jonga. Habau Petrus ula jubab ikata kecili hoi kutrai metip banga yame ujisu ula itu tu besar yakin lang berat jonga hangni yang yui ya ka jing jubab ka step haduk kata ta sengau kumba Simon Petrus umpat das ngautu tikna ka kata ka jingmut jong kata ka jing bau trai jisu ukuli ula jubah ru mardor na bau long ubashirham wastat adu kata ta pan jubah na baru long ubakhi mensiam sisen perkat sengau kumba Simon Petrus umpat das ngautu tikna ka ka jingmut jong kani ka jing ka bau trai jisu ukuli yu bat bulu jubab no mardor na ba ulong usenran ubashirem
kumbala kedau sakuman kaba penparu bakalong ke jubab kaba kelam perkat bat kaba sulong ke jubab mardor kabenta kaba ar ke jubab da ka jingkala kaba mut utrai jisu hakaba arsin uang ko Simon ukun ujona mi yanga hagani ka sien ka baar jingkali na ka kham menta upanon kam da ka baong mi yanga hangni ngi syambyang ba ka juba kalong hoy kutrai mitep banga yame uyathu au aboladap man keli yakini kejingkeli bat kabau Simon Petrus la jubam hoy kutrai mitip banga yame ujisu ong au to up yakin langprat jonga kipara banget ladangin penlaj jingmut bah hakani ke juba kaba arsien jong Simon Petrus kaba uong hoy kutrai mitip banga yame yu bakala kam kieu haka level ke jong jing juba jong namar utrai utip badio ya ka donut ka jong uniu senran ubama kumta uban sasisien ban keli ya kani ka ju ka jingkeli now Simon Petrus baha kani ka sien jubab ka baar ka balong kham khia jingmon ulah kham perkat bat ngam jeliu ka baulo jubab yang hoy kutrai mitep banga yame kabangis ko tu bakadai ke jing juba omshu kum kaba menengkong henrei kala compare naba ka juba jungu kalong da ka jingkala ka bomot ka benta ka balai bat ka bakaddu ka juba da ka jingshem mensim ka juba da ka jingshem mensim haka sien juba ka balai Simon Petrus usguthu syai kumta yakini ki jingkeli ki jong utrai jisu kumta lo jubab da ka jing syam mensim upenon kam da ki kentien baru ong ko trai mitip yaki ki baro mitip banga yame bar habau jisu lakli haka sien keli ka balai ka dekot ka bakat nyo jong kani ka lenong ka ong bau Petrus ulas ngusi halo jo kani ka jingkeli ka balai ka jong trai jong Jesus Christ ngisko thu ba ka jingkeli ka jong trai Jesus ha ka balai sien kala dunga ya ka donut ya ka jingmut ka jingperkan bat ya ka mensim ka jongu ngisgau tu ba ula jubab da ka jingsham mensim kani ka juja ka jingim ka jongi don ki khap ki ba ngisusi yala ki jingle ki kam ne ki tien bangi kren ka penlong yangi bangin yam naba ka babi kawan lap yangi habala shule kerke kran kerke lani jubab kerke iki kelam da perkat janai kajuan lam ya kata ka jingsusi bat ya ka jing babe namar kata kani ka khot yangi ko ki parawanget be
mengidai banda perkat bah, mengidai banda perkat sani bah, ladau try makano kekep unbu igini ijo jingkeli kemau labu hausiman Petrus bangin ai ya kata ke jing jubab ke biang bat ke pediang hun kemat jung try ngijuruai ya ketua ke jing ruai Shaman siem boong habau khot ngan jubab bat kani ke jing ruai bun sien ngijuruai ka hatu ngiju perkat ya kata ke jingmut ke jongka abang ngi ruai ka bat kani ka khot yangi haba ngi jubab badong hooi kutrai hawakum kata kapor utrai jungi Jesus Kristus benset hangi benset hanga bat hangiru kat kibala ya don kum kibangeng lada mangi ngilong ngil IT la de ngila submit la de ya ka jingim utrai jungi Jesus Kristus benset ikataka jinggit kli kumba ula benset hausiman Petrus ban ong tu besar yaki kun lang berat jonga tu am yaki lang berat jonga bat tu besar yaki lang berat jonga tikani ke jingkit kli ke bau la ai bat kumbau la ong yau siman tu besai ki kun lang berat jonga tu ap ya ki lang berat jonga bat tu besai ki lang berat jonga kata kan long ka jing penkit kli yangi lada mangiru ngila IT sisa habang ngi yosgo kita ke jingkot ke jung try bat habang ngin IT sisa ha kata ke jingsya mensiem ke sisa utrai benset angi bat kan long ru kata ke bangi ngin nomla su ban ong de kumui pan andrei ban le ya ke ba utrai benset hangi utrai ukwa yangi om bangingin si juba mardor nekerki kumba usiman Petrus ulale lani ula juba ya utrai jungi Jesus Kristus kaba sien jingkeli kaba nengkong lani bangin om juba mardor lani tang nakarmiang sintur kadai yangi bangin syaskor bha ya kita ki jingkeli ki jong utrai hoi aga jinglong brio kumbalong usiman Petrus mengiru kum ki bangai ibla kami ladi mengilong te ki kun ki jong blai ngimlong ki babiang lani ngimlong ki bejanai henrei habang isnguthu bangila pakla haga jingim jengi tu ngin jubab da ka jingkala ka pamut badda ka jingsya mensiem ka manadu ka mensiem ba khnang ba ublai ru unsya skor bat unsngap kita unmap ru kita kijing bakla kijing duna kijongi maro tublai ulong ubadam da kijing ngiu
ba kajing e ke jong belai kum kene kajing e putai handrai haka ktien Hebrew yong kata ke kesat lo kebomot ka fasted lo lani love in spite of kebomot kajing e kaba wat la ngilal bakla lani ngila le e kanu ka bakla andrai kata ka jing e ki jong ble ngi ka khot ngi kumuk pa jong kun sarong auria hakaba menengkong haba ukun sarong auria ulapane ka spa ka jong ulayo ru ikata kaspa na laujong kupa bat udale sarong auria hakata ka rinong way hanrei ukpa ubait ujong ukmi lenti bat uyay up ya ba un wan pai sya bat baro ngitip bauni kun sarong auria kat ba udang im sarong auria kata kari nong way dan kanu ru kajing sngau lani kajing perkat kajing im kajing handrai ndah lapai ka sosat kajing im kajing ba dan aisu lahap ya kapan apsnyang bat banyak keni rugi jingbam bat kita kisnyang hoi kalalong kai ke pas sangsat nang ta jek andrei ha ka khaddu kalawan kata ka jing kelak bumut ka shisha bar ka jing syam siam ka shisha da ka ba ulap perkan bat da ka ba ula rai ru bagan leitbiang sok pa jonga namar ha ka yeng pa jonga sibun ke eng lawan yo andrai nga se ang ni kum ni ngalong tu la rai bo la yeng jot balai phai selo jong pa bat la ong haladihi bangan leit selo jong pa jonga bangan ong yu bangam longsu ukun ujong me ngam longsu ubabit ban khot yanga ukun ujong me hanrei tu penlong yanga tang wei na gisakri ujong me hanrei haba ukun saragauria lawan chok pa kata ka jing i ka jong pa kalap diang yu de kemen bat kupa mari yu i yau kun jong lak kedup yu wat pedeng kita kijing jabo kita kijing long tingit kijong hanrei abau lak pedeng yu lak pun kuat bat lap diang yu kumba ulong bar kata kalong ka eke ka ba ublay kwa engi bangingin sado kata ka jinglong ka berdrim ka jengi ray bangingi pai su ublay da kata ka jingkala bumut ta ka jingsyam siem ngin yo biang ya kata ka jingi ka jong ublay namar ublay ulong batap de kecing e bar ublay wa ai yaki yakta tang lada mangi ni IT lade da kecing kelak bumbut bat da kecing syam sim ke besisya to ublay un kurku ya kadi kecing sya skor jungi nak tin ke jong ublay
Bakan long kabor na mata jongi borok bi sngo saskor ya kani ka ktien ka im ka jongu ublai unyarap yangi iwei piwei ublai na mata ka buram ka jongu amen to ini doai ublai bu pa jongi ba beneng sasisian pat agani kapor gawan man aingo eme namar lapan sengo otra hingi ya gani ka ktien ka khu ka jama ingat bakan dalong sisa ka jing pan thamai bor kam tam na ta jonga wayang ya ka ban kran ka kapor bar kam tam na ta jong ilang iwei ki bangai ki besngap ba sa skor ya ka ktien ka jama tu pendai trai ki ai parok kelap sego hagi mungin yo amat trai ya kata kabor ke cisne ki jome tu sego trai ki jingkot ke pat ki berit map e kala let i bobon aka keteng trana pun im jengi Jesus Christ ki pan ta si atapa pom jukudi amen dimentai lapoi serba kut jong kini kejing syakri jongi ngine penuai no da ka jing ruai ka ba sanpo utrai ula ie yang ala muslim la penlong da u ya ka jutang baskem ban isne yang a unong pop bakrau bar kata mensua ka pertei la thao Bad hadian jo kene kajing ruai ngan kerpat pai pastor NB ding do in iPad ya kajing kerku penuai. Utrai ulai yang ala menslam penlong dau ya kajudang baskem banes na yanga unong pop ubakraw bat kata mensyua bat kata mensyua bat kata mensyua kapertelatau dain bom jukut lain yangam jingo ya uje
ni wai na aga bo hai no chang de jing mani jing shakri jing i megan rat palat jing in ga po de jing ku gi kan sai tam ba wan ga khet jing snei jong me le ba jing ai e ga dap yang jong ji su bo trai ga jing e ba ga jong blai pa no bom jukun le ba jing slok ga ba thiang chet bo ga jong mun sim bo ko gi jing ku ba mi na ga jing long lai we blai ga nyai shong ye sa rong kan bat ngi lang bi pi we kum ga balang hang ni od bi ki parmangi ki bi i ki jungi ki badan hang ni bi kleng satla ka pasai ru kum ju nadu menta bachri ki ata bom ju kodru amen.